Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an Ki pulit ki East Khasi Hills District ki lapin long ek special drive hakamid arusan ber arpun rio terik ye yong hasardar laim khrab alum dingjri pynkheiñ rai ki nongnya kali ki ba pynkheiñ an hakani ki jing ye khinra la lap shispa khandai sautli ki jing pynkheiñ an bat la daiñ kuna hadu arlak saupun rio hajar kajing khinra kala thmu ban pentela kam ye kajing yat kali pindunai kajing yat bi an bot ban penne kajing shngan hakasurong